kawei ka jaka ri khyllung kaba don ha Pynthorbah Block 1 Shillong, ïa kaba baroh shi katta la khang bad ym pdiang ïa ki khyllung ban sumar ha kane ka jaka ri khyllung namar jong ka khlam COVID-19. Mynta ka sngi kata ha ka 25 tarik u bnai Rymphang 2022, ka seng longkmie Pynthorbah ryngkat ka dorbar shnong kiba long ki nongpynïaid ïa katei ka jaka ri khyllung ki la ong ba shen yn sa plie biang noh ïa kane ka jaka ri khyllung. Ïa kane ki nongpynïaid ki la ong ha ka jingïalang plie paidbah ïa ka lynti ïaid kjat ban rung sha kane ka ïing ri khyllung, ha kaba la wan ban plie paidbah ïa kane ka lynti ïaid kjat da u Bah A L Hek uba dei u MLA jong ka Pynthor Umkhrah, bad la wan ruh ban sakhi lang da i BDO jong ka Mawpat C&RD Block, i Kong Monica S Ksher bad kiwei kiwei. Da ka bynta ban plie kane ka surok kaba leit sha kane ka creche na ka bynta ka jingdonkam jong ki bun ki paidbah ka shnong. Te ka shim ïa kane ka kabu ban plie noh ïa kane ka surok na ka bynta ka jingpynïaid biang jong baroh ki nongshong shnong bad kumjuh ruh na ka bynta ka creche. Congratulations ïa ka seng shnong. Dei ka jingkyrkhu kaba khraw haduh katta katta ïa kaba nga lah ban ong ïa phi congratulations ïa ka jingtrei shitom jong phi. Kane ka dei ka jingdonkam kaba mynta ruh. Te na ka daw ngi ai khublei kyrpang ïa phi ïa kane ka step ba U Blei un nang kyrkhu ïa ki kam ki jam ki jong phi, ïa ka jingtrei ki jong phi, na ka bynta ban wan, ban phi nang trei shuh shuh na ka bynta ban wan ban weng lane ban pynduh jait ïa kane ka jingsniew kiba ker sawdong ïa ka jingim jong ki khun samla ka jong ngi. Te ngi U Blei ruh nang don ryngkat bad phi ki kam ki jam jong phi kiba trei man ka sngi. Te ngi buh ruh ngi kyrmen ruh ba kane ka jingdap 25 snem jong kane ka creche, ka Silver Jubilee kaba phin celebrate, kan wanrah ka jingphyrnai ïa kane ka shnong ka thaw, kan wanrah ka jingkyrkhu ïa kane ka shnong ka thaw na ka bynta ki kam ki jam baroh ba ki trei. Te nga ai khublei ruh ïa kine ki samla baroh kiba la trei shitom miet bad step na ka bynta ban pynurlong ïa kane ka surok kumba ngi ïohi mynta. Kumba la ong i Bah Mawsing mynne, secretary shnong, bym dei tang mynta ka creche, kine ba sah marjan jong kane ka surok ruh ki la ïoh ka jingmyntoi na ka bynta ban rung ïa ki ïing ki sem. Te kaba ïadei pat bad kata ka nala shnong, la ong naduh ba sdang hi, ha ka por ba ki seng longkmie la wan ïakynduh ïa nga na ka bynta kane ka surok, ki ong ban leh shuh ïa kata ka nala, nga ong nga ai ka jaka. Ngi la wanrah ïa u Bah Constantine Kharmudai ba long executive engineer, Bah Dolrich Diengdoh SDO, bad u Bah Marbaniang junior engineer, ki la ïa wan ban peit, ban bishar, ban bniah ïa kane ka jaka kumno ban pynrung ruh ïa ka skim hapoh ka PWD. Hynrei tang na ka daw ba don katto katne ka jingeh kaba kim pat lah hi ban pyndep na kaba kin ai ka jaka na ka bynta ban shna ïa kata ka nala. Te mynta nga la ïohsngew ïa ka jingkular na ka shnong ban kit khia ïa kane ka kam bad ngim artatien ba na la dep pynbiang ïa ki kot ki sla, ka gift deed kaba kin ai sha ka PWD lyngba ka jong ka shnong na ka bynta ban shna ïa kita ki nala bad ki jingdonkam jong ki nongshong shnong ha kane ka jaka. Ngim artatien ba ngi lah ban pyntreikam kam noh kam kloi. Kawei ka long kaba ngi don kane ka Pynsara Creche hangne. Te ka la dap 25 snem ha kane ka 3 tarik jong u bnai Feb. Te naduh 2021 ngi la pynkhreh ïa kita ki program ba ngin celebrate ïa ka Silver Jubilee. Te ngi nang pyrkhat ba ha u 22 kan ym don COVID shuh. Hynrei ynda la poi kita ki 22, la kut uto u 21 pat de, katno katno ruh ki lam ïoh jingtip ba uto u COVID u la kut, u dang don. Te ngi la pyrkhat pat de ba la dei u bnai January kumta ngi kum ka seng ngi leit ban ïakynduh noh ïa ka komiti jong ka shnong ban pynbha ïa kane ka surok, namar kane ka surok ka long kaba khroh ka ram. Te ban celebrate kat ïa kata ka Silver Jubilee kam ïahap shuh. Khamtam ma ngi ki longkmie ba la tymmen kumne, teng teng khmat ngim ïohi shuh, teng teng ngi jynthut ngi lah ban ïa-ur ban ïahap. Ngi leit sha komiti shnong bad kaba sngewtynnat ka long ba ka komiti shnong ka ong ba to shim khia noh ma phi, wad ki lad ki lynti, la don kino kino kiba ïarap ngi kloi ba ngin pdiang. Te tang kumta na ka liang jong ka seng longkmie kam don lynti sha shaei ruh. Te ka jingmut jingpyrkhat bad ka kjat jong ngi ka lam beit sha i MLA. Namar ngi la sujan ïa i namar ba i dei ka trai shnong nangne, ngi la sngew kum shi ïing shi sem. Te ma i ruh i khlem pynslem tang man shi sngi ar sngi i la wan ïalam noh ïa kita ki engineer ban survey ïa kane ka surok. Bad kumta hi i long iba kloi,